Henry kabangamon patong-patong kani. Bagat sinila election mentaga kanti, kamda isu hapdan tong ka MBA ka BBP haga tini ido nga kadai te hapdan tong upai ba persa ya ki hespa. Kata kalon kelen sarong ke kore khasi jomi. Ka election mentaga kadai ka jinga hon hapdan tong upai ba baki hespa. Tangga-tangga rawi. Dr. Airpeace Rani ubalong way neki member jongka media cell jong Voice of the People Party berway nang kinongkran ubalak ban Pynshai ban batbit maha hiar rasai kasi kata ka khalai tarik jong Rymphang arjar arpusan haka pot khatwe bidi Mynstep banjalap election lande ban Pynshai ki pajba hayo Kynshi. Nalor Dr. Airpeace Rani endon langru ubak pawal saklat ubalong ukotong jongka parti na paryang motak rasan constituency kiwipat kini ngalam jaka parti nomor tat rasan. Nalor kini hakani ka jingyalang andan langru ki wepat ki nongyalam na ki wepat ki parti ki belarai man kersan jaka parti VVP hakani ka election MDC na paryang motak rasan constituency. Komta na kalang jaka parti ka khat ka wer ya ki pajba ki berjuan yau hayo Kynshi banyawan lang sekandi ka jingyalang nama kandi ka jingyalang ka bakhadu hayo Kynshi. Hasua bagi pajba kini banjiat jeki MDC ka election ka banlang haka arfuai tarik mentau benai.